iwe pe iwe ngapidang supaya pi siakaneka amen faithful and true channel. Padang ini ke episode ke basaupo jong ke jingpen kre ya ke sengi Pentecost. Padang ini ke sengi ngin ya pe ya ke jing tre jong umen sem bakui. Ke jing im ha umen sem bakui. Ni pe naki paragraf news pak saupo siajan ros pak kandai but arajar khatnyo ki paragraph na ka catechism of the Catholic Church. Kini ki kam bakrau jong ble ya ki bala ai ha kiringet lempa jong men sim khoi lempa jong ki sakrament jong kapalang ki sei ya ki so ha ke jing im batmai ha ukris kat kum men sim khoi lempa jong ki sakrament sei ya ki so kat kum men sim khoi ha ke jing im ha men sim khoi ka pendap ya ka jing khot jong priu ka jing im ha men sim khoi ka pendap ya ka jing khot jong priu ya kane ka jing im la penlong da ka jing i ka ba ka ja play ba ka jing atli pra priu la ai sngo pha ya ka kum ka jing pen im ka jing e jong men sim khoi ka ai hangi ya ka hok jong play da ka pa pen ya so yangi lengba ka jinge bat ka baptisma sha ka jing sha sitom bat ka jimi pa jong Chris mun sim upen long yangi ki ba simanta ha ka jing im jong u ngin khat piang se sim ya men sim ba khoi un wan un pen ke upen ya ka men sim ku jungi ya ka jing im ku jungi ha ka tem pa pu khun men sim ba khoi amen wan men sim ba khoi ja po ka to nut ka jungi bangin tu bio i ya ki ba de ki chong play wan men sim ba khoi ha ka jing mut jungi bangin tu tip ya ki ba de ki chong play wan men sim ba khoi ha ka to nut ka men sim jungi bangin long tang chong play wan men sim ba khoi ha ka jing mut ka jing put khat ka jungi pa pen khoi pen kan tang ya khat ka bangin per khat ni kran pa ni le nang ba ki ba khoi kin long na ka ta ka purong chong play amen. Aku tahu kupa berkun men sim berkui amen.